Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Haba ai jingkren shuwa ban ïa on tep ïa ka met i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai, u Secretary Shnong jong ka Nongrah, u Bah Pynshai Pyngrope, u la ong, ym tang ki briew ne ka khyndew kiba sngewsih halor ka jingshah pynïap ïa i Heprit, hynrei wat ka bneng ruh ka sngewsih ban ïohi ïa kane ka jinghiar dor jong ka imlang ka sahlang. U la dawa ba ki bor jong ka aiñ ki dei ban pynstet ban kem ïa ki runar kiba don kti ban pynïap ïa i Heprit Insaphira, bad u la kyntu ruh ïa kito ki riew thrang snam kiba leh ïa kane ka kam ba ki dei ban ïa aiti noh ïa lade ha ki pulit. Kaba la ktah ïa ka burom jong ka shnong, ka jingjia kaba ktah ïa ka bor pyrkhat ka jong ngi ki nongpynïaid shnong, ka jingjia kaba la ktah wat ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad kane ka jingjia ka pyni ïa ka jinghiar dor jong ka longbriew ka manbriew ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Bad kane ka jingjia ïa ine i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai ka la ktah kyrpang kham jur ïa i bah iba long kpa jong ka ïing, bad kyrpang ruh na ka bynta i kmie bad ki bahaïing ki bahasem baroh. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingtip lyngba ki nongkitkam dong ha kane ka Sngi U Blei, ha ka por 10 baje mynstep, ba ine i Heprit i la jah noh na la ka jong ka ïing ka sem. Bran bran hi na ka liang jong ka shnong ngi la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban sdang ïa ka search operation naduh dang step da ka jingtreilang bad ka police department. Bad nga ïoh lad ban ïashong ha ka ïing ka jong i bah i kong ha ka por mynmiet, ïakynduh bad ki, ngi la ïakren shibun kiei kiei. Ha kaba kut da ka jingpyrshang kaba kynja doh jong ngi ki briew, ngi la pyrshang lut kum ka shnong da ka bor ka jingstad ka jong ngi baroh. Hynrei nga la ong ïa i bah, ngi ngim lah ban leh ei. Ha kaba kut, haba ngi ïoh lad ban ïakren bad i ha ka por 11 baje mynmiet, kaba ngi lah kum ka shnong ha kaba kut ka long tang ban buh jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem baroh kawei. Ka executive committee hynnin ngi shong kyrkieh ban ïa pyrkhat, ngi don ka jingsngewlem kyrpang na ka bynta kane ka ïing ka sem. Ngi pynrem jur ïa kane ka jingjia. Bad ngi duwai bad ngi angnud ba kaba kum kane ka jingjia kan ym jia shuh, ym dei tang ha shnong Nongrah, ha kane ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ngi pynrem ïa kita kiba leh ïa kane ka kam sniew. Bad ngi kyntu ïa ki ba kin wan shakhmat ban aiti noh ïa lade ha ka aiñ. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ka shnong. Ngi don ban ong tang shi kyntien ïa phi bah bad i kong ha kane ka por, ba ha kaba kum kane ka por kaba sngewsih kthang kaba phi mad, kynmaw ïa kane kawei, kum ka shnong ngi don ha syndah jong phi ha ki por baroh. Ngi don ha syndah jong phi. Ki kyntien kiba nga kren, ki kyntien kiba kiwei ki kren, kin ym lah ban sop spaiñ ïa ka dohnud kaba la mong ka jong phi. Hynrei ngi duwai ba U Blei da lade un ai ka jingtngen ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Bad na ka liang ka shnong da ka jingtreilang bad ka police department, ngi kyntu bad ngi dawa ha khmat ka sorkar ba kin pynstet ban kem ïa kita kiba don kti ha kane ka jingjia ïa ine i khun hep kiba rit.